Naga Gospel kat kum Matthews kalanang kabasan the court kat lai hadu kat new. Pilong kamlu jangka perthe. Dre lada kamlu ka blood no. The a an panbang pat yaka. Kam lar kam e Yesu satang ban shubret no shabar bat ba an yu kibri. Pilong ka jingsha jangka perthe. Amla ban buri yak nongba balate haloru lum. Amdon uba thang yaka sharak bat bu yaka hapo ka perha. Dre ubu yaka halor ka ding penyeng sharak. Kanang ba kan ai jingsha ya baro hapo yeng. Kumju to ai baga jingsha jumfi kan tan shain hakmat kibri wa kendop yui yak kamba bha jumfi. But ken do pandan brom yaw pa beneng jumfi. Te ko himen ko para bayet. Te hadamunta fi dangkan mau mo. Te ngila pule ne ngila pusan ya ki jihika jungu jisu halolum beatitude. Te kito ki beatitude ki paniyangi ki jinglong wa bha jong ki belong dekat jong ka hima beneng. Kumangi ni belong ki Catholic Kristen te kamot ki jinglang babaha te ki character ki peniyangi character kita ki belong ke dekat jang hima beneng ki long ki baduk agaman sim ki kim sunsi ba ki yam na margidon jingkarmen ki long ki ba jamnot ki long ki ba isne ki long ki ba khoid gadonot kine baro ki long ki jingka jung jisu sapanga jingi menta uaingi artili ki nuksa hadu menta pareng ngilabanang beatitude menta uaingi similitude kamon upani yengi ayungi deban long ki kamram jingi kum ki dekat jangka hima beneng te baning kom filong ka mulu jangka perthi da uang filong ka mulu umut banong mangi ngimlong shu kibri ngilong kibri tangba ngi deban ngi hapsutu kamulu kala yuna benda jingi wat kler hakapur baptisma fila ngi pendan kam kamulu mo ban peni wangi la long bakloi ban pediang kena ke jutang bathmai jutang baduble te kamulu ha fi homework na benda jumfi sepang kamulu fi deban pule na kitab Ezekiel kalanang khandriu dekat basau kitab Job ndriu but lenong ndriu dekat ndriu Markus kandai sanfo Lukas katsau laipusa hadu laipusan pas sitti jang Paulus ki Kolose kalanang basau dekat ndriu te kine ki ndafin pule kine kin pinsayo jing batai halor ka jihika jung jisu sapang ka muluk balik ukod yangi ne ukarpa yangi ne hukum yangi ba mengide balong ka muluk tementa kamulu pitep porbarim kamulu kalong ka ba don dor baha kisi pai roman kila yatulab ruha yang kemu kila ai ki tulab kamulu ti kamulu pitep ni pendan kam nadu porbaring kita porum don frid jum don ye te ki pendan kam banam senio ki jingbam temanta ngi pendan kam ban penbang ya ki jingbam filong ke mulu jeng ke perthe suang ngi mangi lamba ke jingi ngi de ban yarap ya ki we ban im aga jingim ke baba te kitab ka siti jung Jakob kalanang ke ba ar khot khassa uang kan mento ayu lada ubriu uang baudon ke jingit ndre umdon ki kam kamlo ka blood out ke jingit klam ki kam umdon jing mentoy te fi nganam bata islam tangba fi deban pule kane bad ublehi unsa panshai fi wahagano grukom ngide banlong kamlo jongka perthe mentang isem ka kane ka benta ka ba ar ba jisul hikai ngi filong ka jingshai jongka perthe dengan aishwa ka homework sepang ka jingshai kalmau jisulong ngalong ka jingshai fin pule gane ha gospel katkum Yohanes te kiwe sa kanmau ban pule ka siti baningkong Yohanes kalanong ka baningkong dekat basan
Gospel katkum Yohanes kalanang kadar dekat laifusan laifun riu. Ke Gospel katkum Yohanes kalanang gabapra dekat kadar kadlai. Kum juru ke city jong Paulus ya ke Efesus kalanang gabasan dekat pra hadu kadlai. Nangta ke city jong Paulus ya ke Filipi kalanang gabar dekat katsan. City ya ke Roman kalanang gabar dekat kat kandai. Kalanang kadlai dekat kadar. Kita power kalanang bandri dekat arpulai. Kasam shispa kat kandai dekat shispa san. Ngasyu IP tang kandiat. Kiwe kamtam kini ki students samla pideban word hapo Google should to light in the Bible. Pinsa I bun ki jing ka halor kane. Tamanta ba uji suang pilong ka jing shai jang ka perthei te umut banong ai. Ka jing shai ka kamram jingi aba wong pilong ka jing shai jang ka perthei kamot kan mau ka jingit bangila pediang kalong ka jing shai. Ban haba ngi ayat akanu kanu ka jaga badum kabri ki bom don jingit te ngi don ka jingit ka kan yarap iki ban lai naga jingdom balai namar ka jing shai ka wan lamba ka jingit. Nang tang itep ka jing shai ka mol kumba ikini ki reference ngala IV ki peningi sam shispa khat kandai shispa san ba ongom ne ka tien jume ka long ka syarat na banda ki kijat junga pen kaktin ublai baru kamtam hangni jisu ka banong ingi ngihap pule but imsing ya kaktin jumble im ka jingim katkum ka jinghikai jungu but sangap kane ka kamtam kane sangap ka jingshai jumfi kantan shain hakmat gibriu kindup yi kam babha jumfi but kin pandan bram de yafi uppa beneng pen katno mga mafi ngi barangi terang ban wan hak jingshai kamut hapo kibrikin yeroingi kin paningi hapo TV kin ai khusnami ngi kane nabanda jungi gibanget kine baro useless ngam kin yui kam bahajum fi but kin do pandan bram de fi uppa beneng bale namar ngi lade ngem don jingshai ke jingshai ba ngi yo de ke jingshai ba uppa beneng wai ngi lang ba Jesu kakten ka balawan long do te manya mangi ha ke jing jingi kane ka long ko wi ka jing pon shai ka ba krau ka ap yanga ye fi bora namar kine ki kam ba ngi le ngi kwa jingero ngi kwa ba kibrikin sa ero ngi kin sa ai khusna me ngi kane jisum useless kibrikin sa I kam ba bhajum fi kendo pandan bram uppa beneng jumfi te kini artli ki simili kamot ka comparison u jisu panil jor ka jingi but jingsha but mlu but jingsha you are the light you are the salt of the earth te aiba pin pule shushu halor kane what ka jing batai bang yo na bible ka batai ka bible te gine ki dekat ngala ai phi ngashu ka ban pule tang na kane na ka city jong Paulus ki Ephesus kelana ba pra dekat khasau terte wongum nai kapor haba phi kadon kapor ba phi lalong ka jingdom tremunta philong haga jingshai ha utrai te to im kum ki khun janga jingshai ka jingshai ka panmi harukom ka jingma ka hok ka jingshisha da persang bantip ke ka ba ponsong ba ya utrai o jingbes pide ban pule gane but ai ba ublei ba khodingi on ai ngi ka jingai ban long ka mulu bat ka jingsha jang ka perthei lang ba ka jingim ka buha jingi lang ba ka jing pule jang ka kten jing ublei ba da ba imsing ya ka kten jing ublei man ka sing ya ka jingim jingi baru ublei baran bor pa baru kun man sim ba khod an kar koi fi tayo banwan ru